Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antonio. Kublai phi baro kini kilongi khubor bamta kasngi. Khlad Kmie ieid U Raj bayo hard attack Kmie ieid jong U Raj kushwaha ubasha kano badangti ha kajing sha pyniap U Rajara guvanchi na indoor ham Meghalaya. Kala Khlad no akasngi ba ha kashnong Rampur ha ka district Fatehpur Uttar Pradesh. Karkum kajing thu de khot jong kalong yeng karam lali kalangat ha kajing sngosi kabajur nadu bala Kmie U Raj bat kam tre bam bat kam tre kran yanu kala Khlad no hadin bakayo hard attack ha kapor min ha kasngi ba ar karam lali kablah nyup saus nem karta kala Khlad hala yeng hashnong Rampur Gazipur ha district Fatehpur Uttar Pradesh ulok jongka udar bari sing ulay thu shikinong tho khobor bakaram lali kala snap jamna do bami ka kerteng U Raj kum unong pelong yakani ka kampanyam kala shuyai penpau ba ukun jongka ulat lun bat la le ben yo laong using bat benrap bagani ka jingjia kalakta ajur ya kaminsim jongka tangshi tayo shwa baka Khlad karam lali kala grange kilat pathai khobor ban karshan ya U Raj judan jingtmusniu bat judan jingedei bakanu ka kenthei ka sunam kala pyniap yala ulok bat menta kadang pen kala pisah da ka bakno ya U Raj laong karam lali kala kamru baki briu ki badan bor ki don kti hakni ka kam bat kila bane using ulak do ba U Raj de ukhna uba jai bakit kli bat ulak kershan yala kalong ying hadin ba ukpa jong ulak Khlad no hakapor jong kaklam kovin kalong ying jong U Raj kalawan sa sha indoor kumba khatsan snem menshwa bat U Raj ula pendem hadu class 12 utrei kum accountant haga kharkhana shna plywood kabla long try da kalong ying ka sonam raghuvanshi kabran ha govinagar karcha indoor Urajara guvanshi ula shong kurim bar ka sonam ha ka khatwe trik ujimang bar klalet sha ka honeymoon ha Meghalaya ha ka arpho trik tang hadin laisngi Uraja ula ja rungai lalap ya kamet pyniap jong u ha ka artrik ujeliu ha sora East Khasi Hills